ka United Democratic Party ne ka UDP ka Youth Wing na Ribhoy District mentaka singi ka Artarik Urisau Arjar Arpuai kalapha da ukerwo uba Sumarlang Swer uba Deiru u President ka UDP Youth Wing ka Ribhoy District ban kerku kerdo ya usamla Eugenson Lingdo uban yakon ya ke election siteng samoy ne ka by election hadin ka jingklat no jong pa jong u uba Santa Claus Sun uba de u MLA ka Mauplang constituency hakane kasngi uba Sumarlang Swer ula ongru ba nakaliang ka UDP Youth Wing ka Ribhoy District kadon ka jingkermen ba utay usamla Eugenson unpoy syakathong balada ki pajba jong ka Mauplang constituency ki kloy ban yarap ne ban ai ka jingkershan ya u Kablish bu ni pi baro pidon ni te ka we nakaliang ka UDP Youth Wing ka ketbong ketruyang ya iba Eugenson ndo belum samla lamba ki balashim ya kali ka senjam minta kedi ba inshim ya kaleng kol jong ba jong i ba inket da ka ba inyakun ya kani ka by election na ka constituency jong i ka ba de ka kamram chicha jong khun barang ba le ya kata mat midap da ka jingkemen ka Ribhoy ka Youth Wing ka Ribhoy district ka dap da ka mensim basokmen baru bina idwai ka pang namta jong i be nyo kamet ka bokat bakya baru ka juk kapor ba inyo ka jingjok basa kawai kum baju ang hikaktin baro obre basta manu bala banlen aklem na play kala kumno na ban tikani ka prolong sisa bale se hoy kinbun banong ba namar dangdei tang players football impacted e ka politics handrai angit kam ka jingwan jongi namai lade lupa icon jong ka Meghalaya hi di youth icon jongi ka jingwan jongi ka politics kanong ka jingker ku ya youth but yang state but khantam ya constituency hi baro hoy thì cái này ka kabami na kaliang Youth Wing ni de iwan ni kwa ni parta ni karpa di kapaipa jaga constituency orang ba kan ai ka jingka syam ka badan ulam ba ka ba Punjab dan ulam lu i ha kan ni ka by election basa ka wai kumaga kwa ban ong ngepi kalong bakung ka jat benrem hakini di kenti mena niju bonsin niju pata ya kata ka idri bagi ya ka jat benrem Henry ko ai pat ka jingkeli ko pa banbu hatu bangi ju idri bat jat benrem kalabyang mu temdale habangin phai mata kinjak min phai ban yakran kan ye kalau ba nioi baki sang balang ini syakmat bandawa ya sipun ba ki jingdawa sipun ba ki jingdawa kidan sikung Henry kimpat urlong kawairu kasimpor ya kani balai kasimpor kalong namar ba ke jingdawa ka jong kasang balang bat kini ki badan hapa state inong geram jami ki badan hapa assembly kamnya match namar balai ka ideology jongi ke jai benril bat ke jing bangi kandu detang ka party UDP ka bala bangra ya gini ka ideology ha ka jing sisa ban penyo ban penurlong gini ki jingdawa ban pun jong kasang balang ka jongi ke jai benril tawa namata ka jongi ka ba kongsan ba la kalong ka motor la kalong ka inner line permit la kalong ka roli la kalong kanu ki jingdawa bar khat ka de jongi ke jai benril bat banu bala bangra me kata detang ka jai benril hi kawai bat ya kata kadai parti UDP namar lada pin phai baka congress kan le em kamla ban le kabi dibi kan le em kamla ban le kiwi ki sing NP kim namla ban le namar balai namar kini ka ideology jo ki kaya tengku bat kitai ki bana saba lagi long ku na Delhi namar ka congress menta watang bakan ai tiket ru ka hapan pha swasa ka ICC cak ICC sa Delhi bakan yo ya recommendation nam tau candidate tetap perkat kumno kin tip ya ta ka jingdan kam ga jongi support state jongi te kumno kila menyarap yang kita jing dawa juni te namar kata ko ban ongepi baka jingstan jong ka ne jing jong gini jing dawa juni kalau ndak ba pin jong yo candidate juni ka sedang nak ni ka by election hari ni ki right ni constituency bat kumju how arajar arpo apply bangin yo ya ka full majority na ka party UDP bat oneng la yo ha ka bor ka majority bila banle jing dawa na benta jong bi babon namar ko ukpa daro mini phai ta ki tu ki kalau tik kum pa haye
Nama haba kikon ki sirong ba oi pa di mai pa di ni labi idom ini mereka pa uki dah tekum tak ka UDP tu lesi kidam gitu bamesuk hangni apreng jengi ba andre midan pa koi ke cikit kata kalau bangin trai bangin syakri nam da jongki tekum ta sai sitin ngai ke jingken bok ke yang ya ba Eugene Son Lingdo ba kunju hang ju kapor ya pai ba tengah konsolidasi mau lang ba kinyo akan bet kabok tak baca baru ken ai penjab dan buram yang new candidate ni nak parti